Hai ni kapor kam mentang adon ban pen kan mau shapi. Ya kita ki khusnam ki ba kraw ya ka ba blay ula kular naga menta jongpi. Ken mau ba blay ula bu lupa ki khusnam naga menta jong kita ki ba bot ba kita ki ba eat ba kita ki ba shakri kita ki ba kongo ba kita ki ba penso bahayu. But ya kita ki ba job naga menta jong u blay ula bu lupa u jisu u kular lupa ya kita ki khusnam ki ba kraw naga menta kita ken ki ba im nak benta jong nga kwa ban pule ke ni ke por ini ki khusnam khendiat e ka bon polat ngai tang khendiat ngai shim na sat tang khendiat bang ngai kini di ki khusnam ki ba kraw ya ka bo blay ula kular ta jong pi ba chwa ka ta nga pen pau ya ke jing su eat if we baro si sang eat if da ke jing eat ka jong try jisu bat ka potnet gospel media ministries ka dwai na ka benta jong pi ni eat if da ke jing eat ki jong try bat ni ai bukti api naga sengi he jing dwai bo blay unang garku yafi bo blay unang penchat bor yapi bo blay da shisha unang le iki kamba nagam taga gm ge jongfi lagi hajar man laga sengi fi snap ga khu bor ge jong blay ni da so e shisha yapi bangi da dwai na kamta jongfi bo tra unang garku yapi ya ga yeng ge sam ge jongfi iki khon ki ti ge jongfi ya ga trai ga ta ge jongfi ya ga yo ga kot ge jongfi but ya ka jing sup but ya ka jing kemen ke jong blay ha ka jing im ke jong pi but ya ka bangida dwai bo blay hiru unang penjana ya pi unang pen scam ya ka jing et ke jong pi but kum jor unang pen shat bor pi na ka sengi tat ado ka sengi ke jing wan ke jong o ta ni ka por na kwa ban poi no sha ka ta ka benta kita ki khusnam ki ba kraw ya ka bo blay la kular na ka benta kita ki bo it haba ngapuli kitin jublay ngalap shana ka gospel jong umat hiya sunong basan ka dekhot ka bakhat wei ka ongum ni sup mapi haba kin ya kren ben ba penstam ya phi bakin ong kitin bamman baro ru ya phi na ka benta jonga haba ki shu lamler ngastanat kani gedai ka jingkular ya ka ta khusnam ka bakraw utrai ong ka dekhot ka bakhat ar tu ya kemen tu ya shat kemen ru na ba ka bakraw ka bainong jong phi ha ki beneng ani ka bakraw ka bainong jong phi ha ki beneng ka don ka jingkular bau blay ong u jisu ong la fi la sha shitom na ka benta jong u ban na ka benta ka kerteng ka jong u utrai ong na mar ka bakraw ka bainong jong phi kan long ha ki beneng ka daw ka banong fi shakri utrai habo fi sha kren ben ha fi sha nyo ben ha fi sha le ben haba fisha kren ru ki ktien ki bathala ki ktien ki ba ka badung ki kamen sim ki jongpi ka badung shisha ye ka jim ki jongpi re fisha la ka sha ye ka ta bana ba pipi sha u jisu kula ong ka ba kraw ka bainong jongpi ki beneng ding ta akwa ban ong ye fi la da fisha shi tom na ka ban tau tra jisu ka don ka bainong ka ba kraw na ka ban ta jongpi ha beneng habang apuli ka ni ka por mo ngai i na ka nikal nong ban rio ka khot ka basao utrai ongum ni wong bakata ka ji isnai jong me kan yo long ha ka bari barukpa jong me ubuyo i ka bari on ai nong ye me ha ka bapao kanir ko di ka khot ba u jisu ukular uong ya kata ka bafile isnai la file ha ka bari hang ni ka don ka jingkular ka jong jisu ongum ni ti uta ukpa jong me ubuyo i ga bare on ainong ya me ha ga bapao ka bamot hang ni ya perthai ru kin yo i kumno bo blai ule isn ai pi ban dalalet na kan ka perthai ru ka beneng kan yero ya pi na marbakan yo i ka beneng kan saki ki angel kin saki ya kata ka jingile isn ai gi jong blai ya pi ru anda fi poi hang ta tading tam kani ka jingkular ka bakraw ka jong try na kamanta kita ki bala isnai ki be shakri utrai ki be eat utrai la file ikata haga beri pinyo nong haga bapa finyo i ma ukpa jong pi ubuyo i ya pi haga beri on ai nong ya pi haga bapa ko makadan kan nong ka bakraw ha file ai na kamanta utrai ha file haga beri uble ai nong ni fi haga bapa ko khot ban rio hong ne ka ongru henry ha me duai to late rung shalaki pulit bat haba me khang ya ka jing khang tu kerpat ukpa jong me ubaha ka beri te ukpa jong me ubuyo i ha ka beri on ai nong hame ha ka bapa pile itu ki jingle isnai ka beri
Blayun ay nong ifi ka bapa. Pi duai ru ha ka bari. Ublayun ay nong ifi ka bapa un ben pau. But kata ka jing duai ka bari ke jong pi kam julong lenoi. Tading ta ublay pi duai ka bari em un juba pe ka bapa. Ka perthai kan yu i ya kata. Ba gani ka nong ben riu ka khat ka khat pra ro ka ong kum ne. Ba kumta men om pen pau haki briu ba me sha jingit. Henry ha ukpa jong me uba haga bari. Barukpa jong me uboyo i haka bari un ai nong ya me haka bapau. Kabamut file isnai haba pidwai bar fisha jingit ru le haka bari. Bar ublay boyo i pi haka ta bari. Hang ni gadan men ka jingkular kabo jisu ang un ai nong i firu ken haka bapau. Tading tau trai u ai ta ka kusnam u ai pi ya ka nong. Ka nong ka bakrau ka kusnam ka bakrau. La file haga bari kinang don shu gid khat ang ni lang puli gini ke por Matthias kan nong ka ba shipo kini gid khat ka ba sau ar ka ong but uno ru uba id tang shikuri ka kriat ye away ne kini ke barit haga kerteng usenran shisha nga ong api onum do no shu lakanong but kani ke de jingkular ka jong u jisu lada file bhai ki shakri gi jong u lada pi ai ka kriat watang shikuri ru ka ktin ke jong trai ba ujisu ukular ya kane uong shisha nga ong hafi onom du shu ya lakanong shisha nga ong hapi on om du shu lakanong tading ta ubriu ble bahai shakri ge jong ble onom du lakanong ble punyo nong ifi unda kerku ifi unda pensle ifi unda le iki kamba bon ai api shisha ga kusnam ga bakrau la fila de bharo ye ki shakri ki jong uken bagani ke khot ke yasrim biang kum banga puli mentan no marcos nigel nong ke bakandai ke khot subway ong na ba unu no ru uban ai hevi bandi shikuri ke ha ke kerteng jonga namar ba pilong ki jong kris shisha ong api onam du da lele la kanong kakran biang kum ju ujisu ukular kum ju ya kita ki bale bha ya kita ki shakri ki jong uken pangit la file bahai ki shakri ki jong blai ki ba bot shisha utra ki shakri ki ba shisha ki jong tra pinum do no laga nong barang ni utra pen kan mau biang second ni ga nong ka bakra ya kata ka kusnam ka bakra bo un ai fi bagata ka dei no Lucas kal nong ban rio ni ki khat ka balai pesan ka ong ne ka ong Henry to e ki nong shun jong pi to le baharu ba to ai kliang klem da do jingkermen satia te kan nong jong pi kan long ka ba kraw bat pin long ki khon uba khri tam e na ba ulong uba sbun yaki bamngu bat yaki baman hangni ru jisu ong le amno it yaki nong shun bodong kom no le baru it yaki nong shun bodong kom no to ai keliang ru akit yaki nong shun klem do jingkermen satya dap shito le ba klem do jingkermen le sbun be yaki nong shun klem da du jingkermen berutrai ongkum nu hang ni ti kan nong jong pi kan long ka ba kraw kan nong jong pi kan long ka ba kraw la phila ban le ba ye kita gi ba shun ye phi kita ba kren ben ye phi gi bi si ye phi ki ba pen pau plen ba ki ijli ye phi ba phile ba kita phile sbun ni kita dei fi kren sniu ka lai ki mdei ba phia thu khana sniu ka lai ki ne vi penram ka lai ki ne vi tim vi lai ki em ka babel ka ong la da phi e ye ki ye ki ba e ki ba shon ye phi ba vi les bun ye ki klem da do jinkermen bo jisu ong hang ne wong ti kan nong jong phi kan long ka ba kraw kan nong jong phi kan long ka ba kraw tadin ta e be fi nong shibun ba hang ni ka don ru ong ba phin long ki khon ba khli tam na ba ulong bos bon ki bam ngo ba ki bam man tadai ta fin long ki khon ki jong blai ha fi khong yu blai fin long ko ma u hi ubale ba ubale sbun ya kita ki bam man bat ya kita ken ki bam ngo ki bam ju sngo ule ba ba blai kadang sakawai da ka jingkular ka ni ka por kadang ka ni ka wai ka jingkular bat ya kata ka bainong ya ka bo try un ai na ka menta kita ki ba le ya ka ni masakan ni kawai ka jingkular ka jong blai ka dei no Lucas no makhat sao ka ni record ka bakhat sao ngastunat ka ongom ni ka ong kumta men long ubasuk
namar kimdon ru ban siu keliang yame naba on siu keliang yame haga jimi pat jong ki bahok tadeng ta le bahai kita ki bamla ban le bahai fi le esbon ye kita ki bamla ban le esbon ye fi ndai mu le esbon da ya kita tang kita ki bala ban le kelai fi ndai le bahai kita ki bamla ban le bahai fi bad hang ni kadon ke jingkular ka ba ong namar kimdan e ruban siu keliang yame naba on siu keliang yame haga jimi pat jong ki bahok ani kadon ka jing onong ga bakrau pleng la fi le bahai kita ki bamla ban le bahak lai fi le ban le esbon kita ki bamla ban le esbon keliang ye fi kadon ka jing onong ga bakrau haga jimi pat jong ki bahok ma kwa ban ong fi ni ka singi ga bam da lawan kita ka jimi pat jong kita ki bahok kwa ban ong fi pinyo ya kata kanong ga bakrau ga singi jong ka jing rong no aga jimi pat jong kita ki bahok kanang kanong ga butrai la kre na ka menta chong fi tadau le ba ba kita ki bamla ban le ba fi fi dona ka kam office le fi dona ka kam kano no kam fi don ha ka ta ka bor fin le ba ki bri am le ba o ju khmi lenti ka nong na ki bri o ju kwa ba ki bri kin ai nong ka lai fi na ba kin shu sngongu ka lai fi tada kim su kliang fi rum le tada kim kan mau ta ki jing le ba jong fi ru kam le henry u blai u ba beneng u kpa jong u ba beneng yo I ya ka ta ka download jong fi ma fi le ba wa di kita ki bamla ban le ba ye fi pile asbun ye kita ki bamla ban le asbun keliang ye fi wong pinyo ai kanong ga bakrau haga jimi pat jong kita ki bahok nambar pir pi di bahok taka da file ahok e kata balaga jimi pat jong ki bahok pi pinyo ai kanong ga bakrau tadi ta ngin yang khmat jong trai on ai ngi ken ye kanong ga bakrau ye kita ki pan snyat ye ga bola pen kre na ga benta ken kita ki bele ahok kita ken ki bele bha ye kita ken ki bakongo ye ken ka ktien ki bele bha kita ki bamla ken ban le bha keliang ye ki kadang sekali dia dekat akan dia pon kwa ban puli ke ongkom ni sti ke ban kong de sigi korin ke ni dekat ke bang jus mo bang ke bang jus tenat ba bagada ke dia ke sti ke ban kong korin long bekat san ke dekat ke basan pupra ke ongkom ni naba kumta ko para banget ba i jonga to long pi ke biyai ne scam bat ki bam ken ria no bat ki bam man kerhai man la ka sngi ha ka kamutrai ha pi tip scam bagada ke jing 3 minute chum fi kam ju long ke bale no e how try Dahil ta kwa abang ang figure ni kasngi ka bamanta. Long fi ba yai na scam. Ki bam kan ria no try ba nagaktin ka jong o. Da ki ba man ka hai man la kasngi ka kam ka jong try. Da ka ba fi tip scam ba ka ta ka jing 3 minute ka jong fi. Da ka banta try jisu kam je long ka bale nai. Mar blame ka kui fi la ka da ka perthai. Ba ka ta ka perthai ka ban sawan ro. Un ka kui fi. Ba ka nong ka long ka ba kraw. Ya ka ba try la kular hi nang ni na Matthias uma ya ka ta ka khusnam ka ba kraw ya phi ka puli ben sa isin ngala ju puli ba na ka por try pen kan ma nga ka ne ka por ba ka ta ka long Matthias ka long ka ba khat khandai ka khat ar khandai ka ongom ni ka uno ba ro ru ba I no ki yeng la ni hin men bo shin rang ni kan thai la ni yo khpal ni ka kamil ni ki tanga la ni ki khon la ni ki bri na ka banta ka kerteng junga un yo shis pa sha ya ka ta ba un yo ka jing im bam ju kot ru un yo ka no shis pa sha ya ka ta hang ni bat kum ju ru u yo ya ka jing im ka ba bam ju kot ka ta ka dei ka jing kular ka jong try na ka banta kita ki ba bot yo ki ba ka ungu ina kitien ki ba le yang ni kaktien ki ba im dengan ni kaktien ba da shisha mdai tang kinong yo snau da kinong le kin yo shis pa sha pipin yo ba shis pa sha ang ni ka perthai ba kom jo perthai ban sawan pio e jing im bam jikot kiran ki khot mo shibun bhana ktin jo blen ka por kam sha anget tran ker khui fi ni ka por ka ban ta kan mau ha ba fi im na ka ban tau trai kam julong le no e fi ko ngo kaktien ke jong ble kam julong le no e ublay la pen kre lupa ia kata ken ka khusnam ka bakraw kan bainong ka bakraw na ka banta jong fi hang ni perthai da kum ju ata ka perthai ka ban sawan to ai begin yai le habang la tip ya kaktin ju blai ngin yai practice ya kita kaktin ka jong blai ngin em da ni kaktin ka jong blai kat ba ni la tip kum tangin le ya kata gwi la nang ya kata kin ngin em ngai trying ka khoi ngin ya duai hang ni ka por ka banta trying ai ngo ya me bang yo snow ni kaktin pat sai si sin ha ni ka por pangada dwai ki kon ki jome ko try bagi snow tho ki le snow ki ktien ke jome ya kata ka jinkular ka molecular ablay ya kata ka nong ka ba crow na ka benta kita ken
kiba im bat kiba le iktin ga jong me try patra shi sha go na try la ngi le ya ge egi ki bha go try ngi tep bangin si odiang ya ga nong ga bha ro na me men ker khu ni ki khun ki jong me ga ni ka sngi try nga tep ma la bu lo pa go na try ga nong go try ka kraw shi sha try ki nang ile kumba kila tip kumba kila snow nang im kumta hagano no ka kam ba pipi don hagano no ka jing try ka pipi don la ga dei hayang sam ne bagi ba hayang ba sam ga jong pi ne fi don ki office fi don yo hat na hagano ka no ka jaka fi don ba ble la bu ifi ka bor fi la ban le e na ka ban tau try fi la ban le e nam ta ki bre le e ka ta na mar ba try ong ba fi nom do no la ka nong nga doang ker khu ye pi ga ne ka sngi ba fin long bi bre ki ba le ba Kibriu shisha kibale abhayu blay kibale abhayu kibriu balgum ta ken kibale abhan na kabantay ladi namala fila ko ngo yakaktien fi nget yakane kaktien fila le abhayu ladi ken badaga ta kibale abha finom man that shisha ken finom that ne finom sungol wat finom sungol ngia ano andre ba Finom do jingkerman wala dagi breu kim ya ro ifi la dagi breu kim sungungo ifi la dagi breu ho kim laban ai ifi hendekin mau gini ko ifi la fila le bha la fila le spon la fila ie chisha yaki blai un ai nong ifi daga ba tam bat nagi ba tam shisha adwain ker ko ifi ba finai im ga jing im ga bale bha ka bale spon ba ga jing im ga ba dap daga jing it ka bale ie ye baro haga kerteng uji su ngadwain ker ko amen ba amen try na ker ko ifi ba ngai trawi i pi ai pikran ai pi le ka do not jo pi ga shapo ka long kum no i lot bon ai nong kum ta ken fi ha ga ni ga perthai sni bada ka te ga perthai ga ben sawan le ga khu i fi ngi skin do pa la sha ga sni ha ga wai pat ka khu bar sta khu le shi amen